Kapor jong MP election balai bengi seng ye ke party ke thong ka bangi ni don kum ki nongalam habangi seng ye ke party ke ta ka jingkala ka bangi ni kwa banwanra ki ke baro ki bangi ni perkhat ki de bet nagamanta ka tai ka saupo ka sanpo snem ka lawai nam ta ki khon ki kti ki jonga ki jongphi kamdei nagamta jongi kamdei nagamta ka jingmentoy jongi laringi perkhat ya laga jonga jingmentoy ngela dep dia election MLA snem arpulai balingin pulut por ban lek keleng bandang pensyai ki pajba ban pensuthu i ki pajba haga bidei bat ka sinchar ka khadar nama ka sinchar ka khadar ka diga badon kam tam bangin snuthu nama de hanni bang ban rai ya ka lawai ka bakumnu ngi kwa de hanni bang ban rai ya ka jing songsok ka jing song slan ka jingi de hanni bang ban rai ya ka jing kiu ha ka yo ka kot de hanni bang ban rai ya ka jing kiu irat ka roi ka par ha ka snong ka thau de hanni bang ban rai ban kin tiu ya ka jait men riu kadi ha ka ta ka bunta de na mar ka ta ha bang lek keleng ni pen shai ni pen suthu bhalai ba ni la seng ya ka ne ka party ta thong ga ji ka long banele persha ya ka bamsap mari tip ba ka bamsap kalong ga dauba kabalatan ya ka ne ka jula ga ji kabala penlong ya ki longying bakin mat ya ka jingduk ka jingkerdu kabala penmi ya ki jinsniu ki baharukam kabon ra ya ka jingsong sir ki snong ki thau but kabon ra ru ya ka jingma ya ka jaj menriu kadi na ki kam bamsap nam ta ka thamaru nam ta ka jingduk nam ta ka jingle shiliang khamat nam ta ka jingle bor nim kwa abani i bahagani ka ri ka ba i ka jingi upat ba unrit mensim kenau ni im hagari aga telat deh ni im hagari sinshar patba kabamut sinshar upatba dai mafi upatba uba sinshar ndrei hato nila banong bamani upatba ni sinshar shishaya labi kay gabani ibro shikata upatba usha sinshar donbor kamtam hagad pan gentles kalong ba snusi bantut bawat yala ga jong ka hot ka ikter kabaga riti sinshar kalapun ko boru nemyo ban penen kam hot kidan di jaga kidan di snong taba kipajba kimyo ban tap yala ga jong ka bot pimudur mafi san pos nam tam niya linti kipajba kimla ban penen kam yala ga jong ka hot ni nyawana ni banang ka bot ka day ka hot ka jong pi kadai ka taga iktiar balapin kop hapi bapin jit ya ununo lani ga nugo ka briu lani ga nugo ka party bakan kit namta jongpi ya mata ga hak amdai bandan mano ban tuklar ya mata ga hak amdan mano bala ban kini nga mala ban kini ya ga hak no khonu jona kadai ga hak jong simet ban rai tegai ke kamram ga jingi ka kamram ga ji kolong tang ban pen shai ban pen snowtu ban hikai ban pen i ya ga linti nyemla ban pen rai nam ta jongpi nyemla banong ya de pen shai ka tu ngin tap hi no mangi ga bot jongpi em pen hablet ma phi ban tap ya ga bot ha ga tu ga si ban rai hangno ni pendap ya ga kamram kum ginaram tang ban pen shai ka ai ga jinglong ga jingman ga ri ga jingi ban penshai ba ka jela Meghalaya kadi ka jela ka ba dup tam hagari India balengi dup habau blai ula kerku ya ka ne ka ri ka jingi de ban kli jingli ngim ne ban shuhon kom ginong shong shong don kam ban penshai ki patba don kam ban pen start ki patba ngila shim ya ka ne ka binta ban penshai ban hikai patba ban pen start ban wengno ya ka jingting na ka jingmot ka jibhat jo patba don gilong kami ki bawanga ani ba ni shenite nimlong te kumta ni ting isha berngem ngau namar ba pempat tip ila ga jong hok lada pia tip ila ga jong hok ya tip ila ga jong bor andra pencil tho dan menu bala namar ka ain kam sha ba ki breu kin kini jobor ya ka hok ka jong ki kata ga di ga jingi linti ga jingi nadu bangi seng ya ka party ni lek kleng klem chong thai
o ngasmo banai ngo iublei lado rendang jengau di dewi pautiar ngatrelu asliu namara keren meeting Southampton Sydney bagi kenta ki kenta ban pensyai lada dei kum ke mobile betap kad lalut deki lak krai bala syukuran baik ndai nga sobat aingo iublei ula kerku kerpang ban plat luat yu tau rendang bangala ban keren namar ngam spa banai sikipai ba ndai tangge jikai ke jing pensu tu ke jing pensyai nilalet namar kata syaki pat ba bakai ke beslo tenat kalong niyo i bau tau pat ba uba jusha kena ben bau tau pat ba uba sya kena pap uba sakit lu tepap baru ula start bat ni i bahak MP election upat ba ula slow tu bat ni ke parti ke badang temai ke badang siseng dan kumbal laisnam mentangi dan laisnam tam tang daki sni nilala ban job nai pinki yok ka putno nilala ban job ya ke election ndai tang basi job salet ngilatam hadu lailak nyobue hajar tam kani kapni amba ngila mangi kapni bo padba hagari kasi chantia ulas toto barulah start minta pimla syu ban keno yu padba pijio slow lada keren kinomi kemat oh balai kihap bantu balai kihap ban bamsap lemar kion lemgo padba te per election dam ai pisau mbut dam ai kiat mbut dam khoi jam khoi do mbut kadang hap ai kiat hap khoi ja hap ai pisa tenlem no hap kliken bala job pat na kadang menta kim la asyuk benong kumta mau pat ba ujit menta ada gaji start ni kwa nama kita berkata gaji kai gaji kan ini haki pat ba but daytan ring ba gaji start gaji slotu tabandai ikhtiar tabak rautam jo pat ba baula banwanra ya gaji kala kenau kani gadi gaji sedang jo gaji lenti gaji job gaji ya ka MP election kadai tang gaji sedang kalau kum gaji mare ris mau ka mga joong kata ka really ris gaji mare kabaya bat du ding manai no way how way pat lese ka ni ka madan nang ni ladon gaji mare really ris dan lai sau kunun pini la peniang ni kitu ginong mare we are lai sau but hang tai we are lai sau hang tai we are lai sau uni un mare dala dep un ai ho we pat utu we no ai ho balai but kibala ban mare ban job kini ban ra ya ga thong tingi mentang la dep ha ka we ka jimale ka really ris baraka MP ngala tam menta klawan saka cap balang ini mare nagamta kani ke MDC election nila job don buram ke MP election but nin job don buram nganget daga jin scam jigi pat ba ha ke MDC election but sa sagoi ke don kam tam ban penkot bangini ban kta yutuk sai jong jing job bagata kani ke MLA election ka bangi community ban kurup ya ke bor senchar ko ki pat ba be jonga nagata kadawi don kam ban pen scam ya ke jimut ke jiperkhat Nidon kam longkat balong jakat baja nganom ki nagani galinti kaba ngangala jit nganom ki nagana galinti namar gadai tangani galinti kaba nila ban pinyo yiki khom gi jongi ya galawai kaba shan narong surang gajing trekam lagalong haga thongkam thongjam lagalong hagi kam kontrak lagalong haga rep karyang lagalong haga kamri jingri lagalong haga khai ka pateng lagalong ikam mo ka kam ti doyong ti motion ti mau ti shop don kam ban pet begini ki kam kide ban kershan yengi pat ba andai kumba galong menta kei ka bangi ngi kane ka sarkar kaile tang kumno ban pinbiang ya kita kibadana sunda jongki ya kita kibadana sunda jongki kata kain kadai ke bangi kum ke parti ni kwa ban jele persya baga jing syakri ke jingi kum ke parti lani kum ke sarkar kadai belong renti salansar ya borok kinong shong shnong pingiwan marga kata kum ke parti hagane ke jaga banai khublei Pila hidup syajar lai sepak lai penribut kat kum ke jing batai jauh samla da kengkor
ya kata ka jingkershan ka jongpi warai bagan kutang kata nangai pen smutu namar kani ka dega linti ka babet kani ka dega linti ka basyan yangi kum ka chat bre bangin yat ngemdei bansha elam bagla kai ka bajaman ta po GHADC hapo ka jing sinchar jong kani ka party MPP Lais nam kinong trei district council ane kimla banyo watanya ka tulap kidan ki jinge bor ki bon ha haga jing trei ke jongki haki shnong ki thau bat kumta terter the voice of the people party ladaga wan haga bor kan pinti kena ban pen bek ya ki rukom trekam ki bakindrang ban penlong ya kata ke district council ka ba klan haga bor pisa kenang bala ban pinbiangi ke tulap jongi nong trei baru ban pek pumno ban wanra ya ke jimentoy ya ke nong shong shnong ban wanra ya ke jing shong sok agin shnong gi thau bat ban penbek ya ke bakindrang amdei tang hang ne kumju hang tai hapo KHADC